Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Nongïalam Rangbah jong kaseng United Democratic Party uba Bindo lanong. Ulaong ba unya chakmat banyak hunya ke election banwan kaban salong haus nem 8,000 aphaulai watla kaseng UDP kam ai tiket yau. Nakaliang uba Bindo lanong ulapan pa wa udan ka jingkermen ba ka UDP kan perkhat habaya dei bat ka jing ai tiken. Ulaong ru bakaladon ka khubor hamsaya ba ka UDP kan ai tiket yu MLA ba menta jong ka nongkrem uba lambor malngyang. Namar uba lambor ulawan banyasem bentalang ha kasngirak ya ka jingdap arpausan snem jong kaseng. Nakaliang uba Bindo upen paw ya ka jingtrang banyak hun ya ka election watla kem ai tiket yau. Keladien nakarai ka bagi pat ba ki ai. Uba lanong ulapen pawru ba ula syale bom Suidñiew haki Nongïalam ka UDP. Ula kentu ya kitu ki bakersyan ya ka jinglong kertong ka jong u bagi dei ban mi syakmat ban keren. Nakaliang uba lanong ulaong ba kaseng kanom don lawe ladakim nang banjiet ya ki kertong. Ulaong ru bakum bakalong menta ha UDP kam don ka jingshai bat ka Jingburom ya ki Nongïalam bala Rangbah. To lada kadon ka division ru taka konhuon ka ba don bat nga kila se kila banya penpau ya ki aka kum pakilong te ne nga pat kum bangai I menta ngami I bandon ru ba watang banya phun le ne banya keren ru ngami I ngam tiu le se ki don kam siam tang le kimnut ne kumnut ne kan kum ma jadi syangi bro te nga te po ka parti dan I bakal don kono ru khamtam kum kan ni jingjiang ngapen I bet ngak kedau bet kata kadi ka rukom gi menle habalong ki dukhat yo ka parti pisu sangap tum long pisu don ta ka jing sngo po ka mesim keren menut tan mento yu nong Rangbah boros kata kam tai te ka parti kam la ban sulong sa kam la ban long sa bakin sa kiju ha ki barim kin nang le ki bathma kin nang rung ba kala long ru kum tai haki por bikisem bala le no gimla ban don kiju mo kumtai ken te na ta kada nga sa ungi fi ba I agree but ka jing sngo jung fi ba kan deng por ki bala hi kila rung hadien jung ak ri bala wan rung labun te ki wei ki bala nang kham mos kila song thai no kila le no bom don syuru labun bom don syu ki wei pat ki ban ta ka diga normal course ken mo ka jing penya ko no kamru te ngim welcome yum kita don lawe habam nang ban jiet lane haba jiet siliang don lawe yum don lawe lawe te lakun there is no fairness mdon wat tang ka buram ro ikibrio ki bala lan lupa tu kumpala ong redu meneng ade senior mos ba por penlong kan ni parti ro ladon tak ade ke benta te tak dau take a future la kum kita ki Nongïalam ki yalam sein poi yang benta kan pala ban ong da kile pen mi shwai ka disk da kile pen mi ka list then at that time we can meet again ilap punya kendu punya kel ni kata yang benta is too early kita keluar ya ban kata kindang don ki ba job bit ki kinya don samla tu ani ki banya ki ba khambit ki ba khamba ki ba jinglong ko ba ka jinglong ko ba ki don ru ki ba tip iki kam ki jam ki don kan jai ba te kum kita ngi don na ka parti te kita kin job hi te pisapet lele ki ai kita hanga tengai I ta ki banya job don pat kita ki banum job ngati biru wei banum job ro ton kum no ya menta kai ke bangala de rai kalong ba menyelek na kan kurem konsensi ngasu kemiden tihi baka UDP da second ma polos ka tu te ki ong ba ki mut ban a shwai pat sibom de UDP te hadu menta pat ki miarai ki mi ai tenga su perkhat imat ki dang ya imat ki perkhat ba kemiden tihi ba kan long kum tal ase oki kala bumut yo ki reconsider la jab kumno ki mai tengah hab yele ni aja kaman namala ngala kre ngamla si uban paidin naki ba ngamla ru uban let down ba pensosi je kenhon jonga ke bangila ya aja kaman ndala poi to pun ngan sapit ya ka banyele tengah ada ong lupa bangan yele tenyele na te ngampal la benong ye ke jamta kum balong menta ngalong senior mo sa parti mak kadang mi ka UDP 1997 idon ba bibirung do ri dang don ba iki molong ru dang don nang ta Dr. Don, tenda kini beli kimia don syu, te kumulong menta te, ngalong senior mu sa parti. Tenda tadau ngasu simi kumta ba, let's say kini kibawan hadian jonga, let's say kini page ya kata ka jisya kum bakalong, page ya ka history kum bakalong, tadi panangkong. Ngalai baki ong ba, ketiket kamde kanong ganti jono, that is true. Ngamanjuri kataru. Tendrai page pat ya kinong rem kiba kibu kendon.
ki khen jing khen but halot yang kita ki nongrim halot yang kita ki kendon ki di ban khen manu ba khambit khenang ban wan ra ta ka jingjom te lada ki khen halot yang kita ki nongrim te ngai I kumba kabyang lada ki le kum do ru te ndai lada kim le hok te kamun ka jing khen kala bakla na dong sedong na war nga te ngala de bong lupa ya ubak kimut ban ai udah beriu bom dan bat ngi beriu bola sang makia na koi ka kenhuan sekoi kenhuan ni keseng sekoi keseng te bar utau beriu hanga hi umlong shu hanga kamut haka jing ya kendu jongi bat ki pat ba ke te hakipat hadu mentah ki ong bo nga kamlong ula mu te ngi se pet kalong kum no mla ban rut laut ha ban len ni kata ban ong ba kanum don le se sitam ban batai te vi ka ayukin perkhan ayu gitu ki badu tiket kinya perkhan temtip kan tengah terai lada kimi ki jing bakla ha ki jing le jong kini te kum kata ka possibility kan mi kum kata ba fi mentan jet ye ki Nongïalam ki babit da pej bha ki kita ki Nongïalam ha ka por kum kani ki Nongïale ki ngelengai ki Nongïale ki bom tip shu ndai da jet da pej manum jet lumwir ka jing jet bakla jong ki paj ba ka jing jet lumwir jong ki paj ba ha ki por balale no kawan ra tang ka jing do ka hiar ka imlang ka sarang kesensiar ke khadar pajba udon bentah ni pajba gidi ber kham kit khia kham pej benia banjie di kibri ki babiang jie di kibri ki ba ani kran lumbir hapo yang dor baru kran lumbir sabar jung dor baru kran lumbir belum tar ndai tamo syukran kam lumbir sudah dan tak tahu nak pajba mana wajib kum kita pajba di mustap banjie melong kan sini singi ngam tip betai kalong ni kila dia punya perkhat pahalem dah kumta kan bu ye ki pajba samla ki samhoi ki paj mdai tang samla ki samhoi yala dia ru pajba he perkoi ki bu ki chinge bakhra. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.